Ini susu ba biha ban yakun persya ya wei radba napok ka MVP. Da kan garanti fin yakun persya u hede ka. Akan overcome kan si kay gap spawn ni pagba unta marta kan kam si hindi hu kasin maning kong deh unta bila sin ka arti te kumno pagba ka spawn kumno ka ega yang mesti hakan ka Na cumban ban yakun ya uno radba. Ngawan menta bangan yang ban pagba. Ban ya sap ya ka jingut ke jingnam jing pagba. Bada kumbalong menta pagba udon senda bani. Ingiso kan ingiso bit ingiso biang tu dia ke jing. Ting namar ba mansua phile kunteng na ka kongres kai ka ba penlong ya phiban mi na kongres ba bangon rung si kan ka parti SSPDP. Kumbang ong ki kumbang sa tong ki rensan ni imba ka demokrasi ni sap ya rasul jo pagba. Ta kan ka kenti ba mantaro ba ngawan banyale ka election na sap ya rasul jo pagba. Bada apa pagba ukod nga bangan yang ke election banyale ke election na kali yu pagba bukwa na kuno ka parti bangan nganyale ka kenti. Kana kali yang jo pagba buang nga bangan yale na ka parti SSPDP. Para pagba ukod nga banyale na ka parti SSPDP ngala persang bangan kuli bat bangan sotu bhai ki nongrim ba ka parti kayang bat ha kacing pet kacunga kacing sotu kacunga ngalap bagi nongrim bat ki ideology bagi ba ka parti SSPDP kadan kidi ba biang por ba entam kini kacuk ba menta ka ba iso ban penek ban pesa ki riti ki dustur ki culture kidi ki badan kam ya kini ka por ka ba menta te ka pat ka thong ba phidon man bu khmat lada jia ba phi job kan election ka thong ba khmat so ban ong ba ka thong bu poj ba udan kata kan di ka thong ka chung ka jing angnut bu poj ba udan kata ka di ka jing angnut ka chung kumbang ong biang phi ni ima ko ka demokrasi ka sinsyar poj ba ka sur ka chung poj ba ka jing angnut ka chung poj ba kata kan di ka jing angnut ka jing angnut ka chung pada abang apa je ke motion ya ka ngape je pajak jong motion ka jing angnut jong pajak motion hakane pensi u angnut ka sup ka san u angnut ka jing lai loi ka patre ka ta ka khayi ka pateng kata kan ni ka jing angnut ka jungi pada bang ya kren padi ya ka roy ka pa ira phai ka leng sodong ya ka motion ko su pensi idang buon ki ba idang sadin bat ki idang don kam u pajak udon apeng ka jing jenja udah nak kecing jenja nak ada bangim da yang ileti kesenkin aki sinong iki tau iki cakar yang ki sumar kidi ki barang guna barang sadi nginang don kam benang nginang don kam ben hai ki ladon ban nginang don kam susut ki cakar sumar ba barang temai pada bang apai sega pada bangi pai pada ru sega education dan kita ki infrastructure ang pede bat ka pulih ka putih ki bangi ladon ngi bangi ladon kam benang panha benang penbit penbiang susu ban ngi ladon kam ke ki ba ki college ki school perang thumai ka dong ka than ka chung pada bang apai pada sikinorem ngi bikinorem ki dong kam hadu kata ya ki government bahkan pai khmat seki lan ngumi khmat pai khmat seki bakin prat lenti lem nam ta kinong khai kinong pateng ka dong ka than ka chungi ru ki dong kam ya ki ka sarkar bikin kam ru ngumi khmat ban persen lem ki nam ta ban kentiu ya ka khai ka pateng bade ka riang bade ka jingri ka dong ka than ka chungi